Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kan sepenlong ya ke Dorbar ikhtiar pajba Hamadan Polo haka khat pratarik ukelan kot arajar arpusan ban penkup buram ya ki Dorbar Shnong ki Dorbar Dong ki Dorbar Kur ki Sengkentai bat ya ki Seng Samla. Hagane kesngi ulat ke jela u Chandra Shekhar H Vijay Shankar un salong u Kongsan rengkat ke jing sakilang jong u Chief Justice ke Ying Bishar Meghalaya High Court nalor kiwai ki kenrem ki London. Ilashim yang karai menin bakani ke Dorbar ba kabatip kerteng kum ke Dorbar ikhtiar pajba nilarai ban penlong haka khat pratarik menta ukelan kot hangti hapo madan puluh second ground kajing temu jong kani kajing penlong ya kani ke Dorbar ba leni ke Dorbar ikhtiar pajba kalong ban pintip pajba bat kumjuru kajing itu leni ka recognition bat kajing pinkup bor ki Dorbar Shnong ki Dorbar Dong nang ta ki Seng Samla Shnong ki Seng Kentai leni ki Seng Longkeme ha ki Shnong bat ru kumju ki Seng Kur ha ka bri nyotra balengi ya don kani kajing tmu leni kajing mut ban trailang baki sunjuk ba pero ban lum kani ka meeting kajing kenduk lang kalong bahadin nyopu arteli kisnam balayo ka district council hangni hapo rilum khasi jantia jungi ngisayo kajing itu dakaan kajing don bat kajing trekam jong ki Seng Samla bat ki Seng Kentai Seng Longkeme haki Shnong haki Dorbar Shnong hadin nyopu arteli kisnam balayo ka district council ngidang yo menta kenikaan kebelatip kum ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act Araja Arkulai. But hakanika Amendment Act ni wanra eka amendment habaidei ba ka Principal Act jong ka Ilaka Administration jong senam khat khandai spa khandai puai. But ni wanra eka nika amendment Araja Arkulai menta da ka ba penrung ya ki Seng Samla, Seng Kentai, Seng Longkeme hapo jong ketika amendment act. Hakata ka sengi kebagin penlong ya ka Dorbar ban itu ya ka jing trekam jong ki Dorbar Shnong kandon ru ka jing itu kerpang leni ka recognition ya ki Sengkur bapher hangni po bri nyotra. Te hadu menta ko mangitip lingba ki jingtho leni ki documentation leni ki research work ki jingwat benya ki jingwat tip jung ki Rio Shampang lalap ba don kumbasan hajar teli kini ki kur khasi ki jungi kini ki jat ki kur khasi ki jungi de nakal yang jungi ni sode banadu usnam arja khandai la persyang shwai kataru ngaken mau haka executive committee jong iba HS shela House nam arja khakra ilawan ra yakawe ka jingtmu banwan ra ikawe ka bill kata ka bakitip kum ka clan administration bill arja khakra kani ka bill ka jingtmu kalong kumno ban te song lene ban penyateli yaki Sengkur bapher hakapri nyotra mdai tang ka jing te song ne jingateli batru ban itu daka an yakiniki kur khasi bapher te namar ta kadau la wanra ta ka bil bat khamshim la poi shakathong namar nakidau kiba kumni kumtai kiba mi bat de hakani kenti menta bangi suthu ba kaladon lupa kani ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act khat khandai spa khandai punyo ngi wanra no daka amendment house nam arja arkulai but hapo jong kanika lineage la penrung ya ka clan administration hang ne poka amendment debat hadin bala penrung ya kanika clan administration hakanika amendment la suthu menta bala ba nakal yang kaki HDC ni hab bandon ya u registrar hapo jong ka office ban pediang yaki application
jong ki kur bapher hapo rikasi bakin long kita ki sengkur ki bala itu dakaan. But nambar kata ngi lakhot ngi lawer ngi la kentu ye ki sengkur bapher hapo kabri nyo trap bakin one sha office jong ka KHDC ban kendo yo registrar ban register ye ki sengkur ki jong ki hapo jong kanikaan. But nga kenturu ye ki kur bapher ki bam shimpat lala ban wan ban register ki don kam shwa ban kin hap ban lum ya ka dor bar kur. Hang ni kala shai bha hakani ka section ka balai jong ka principal but ka section ka ba ar jong ka principal act kala ong ka don ru kani ka definition jong ka dor bar kur ngan puli ko makalong. Dor bar kur means a customary meeting of the respective khasi kur comprising of both male and female adults belonging to the kur or clan concerned. Kawamut kinu ki sengkur ki badan hari khasi ki hab ban lum shwa da ka dor barkur. But hapo jong kata ka dor barkur ki hab ban jiet ki nongkit kam jong kini ki kur ki jong ki. Andala dep ban jiet ki nongkit kam ki hab ban tho show registrar jong ki HDC ban register ka kur jong ki ban ki nongkit kam ki jong ki. Namar ba day lingba kini kirang ba kur ban sayo ban iPad ye ki clan certificate dan ki kur certificate syaki khun syaki ni ki para ki persa jong ki kur ki jong ki te namar takadaw kalong badon kam hadu kata but nakaliang na jong iru ngi kentu ye kinu ki kur let's say ki ba shitom ban poi shadusha district council ban register yalade kila ru ban ya kendu ye kinongkit kam jong kini ki senjuk jong ki rang ba kur ka berhi nyotrap batru kila ban kendu ya kini ki nongkit kam jong ka senjuk jong ka dorbar kur jong ka berhi nyotrap kila ban kendu ngatrai ni ki sngi kin sa ai ki jing pentip na kalian jong kiru ba kila ban pediang ya ki application na benta ban pen forward lam shani shapa office jong ka ki HDC ban le ya ka badon kam ya ka jing trai kam jong kini ki kenhun seng hapo ki dorbar shnong ba pher jong ka beri nyotra. Dan namar kata nasu ban pinpau ba kum ka ke HDC ni day ban itu pat ba lani ni day ban penlong ya kata ka dorbar ba ban recognize lani ban itu ban penkup bor yaki. Om tang kata baru si kata kirang ba dong haba kitrai ha ki dong jong ki dorbar shnong ba pher umdan jing itu yaki dakaan bat menta hapo jong kani ka amendment la penrung ru ya ka jing itu ya ka jing trai kam jong ki rang ba dong ha ki shnong ba pher jong ka bri unyo trap ka ba fra subsection ka bakhat way kabla batha ru ye ki dorbar shnong ye ki dorbar dong banlum ye ki record shnong lani ban register ye ki nong sho shnong hapo jong ki shnong ba pher hangni ka tho it shall be mandatory for the dorbar shnong to maintain a record shnong or a register recording details of every household and residents of the village, including details and occupation of residents such as students, employees, laborers, etc., as the case may be, and these records shall also include the details of the landowners, house owners, tenants, lessees, business establishments, shops, vendors, factories, educational institution, business unit, but QA, present within the shnong or village and shall be produced for easy reference. Kani kala ka long ka bor ka ikter ba ka dorbar shnong kala yo hapo jong kani ka amendment act ya ka ba kinsa trikam nang ni shakmat haman kishnong. Te kani kan yarap ya ka jing pekngor hakabade ba ka jingrung jingmi jong ki priyo ki banabar hapo kishnong nang ba kishnong hapo rikasi jungi kinlong kishnong kiba shongsuk shongsngan bat banlight ni kijing kulmar lani kijing sniu kiba bon rukom kiba larong hake imlang salang hake ni kisni bamta
bahadin bang layo ban penbait tikna bat honorable governor jongka Meghalaya Shri CH Vijaya Shankar men hakan nyoterik kebangi kendu janmiat hayang governors house ya kebangi la shim ya karai ba khatra tarik hakapor shipau shiteng on penlong ya kanika dorbar ikhtiar pat ba hamadan 10 second ground te lingba kini kilat patai kubon ni khot ni wer ni kentu ya ki kun ki hajar ki khasi ki khara baro ki para ki persa ki kur ki nongkit kam shnong ki seng samla ki senggen thai senglong kami bakin ya lumlang baro banwan syakate kamadan but hakate kesni la khot ru nakaliang jungi lingba ki siem bangila penpoi ke shithi bala kumno shipongot naka dorbar shnong ki hab banwan naka we ke shnong shipонgot naka seng samla shipongot naka senggen thai senglong kami ki hab banwan naka we ke shnong baro kanika bri nyoktra te kani dikalong ka jingkentu ka jingkhat jingwer namar kani kam dei ka kam jong ka KHDC nrai ka dei ka kam jong ilang ka dei ka kam ka jong phi ba ngin yo yakum kani ka bor ka ikhtiar ka bala penkup hangi lingba jong kini ki an ki bang lapule menta kadno kalong ka jing susarong ya ka riga jongi ba hadin nyopu arteli ki snam bangilayo district council ban shnaan dala dia lagi ngidang yo pat menta ya kini ki an ki badan kambha namta ban penyateli ya ka jab riu te hakate ka dorbaru ngin sa pelait ru ya ka translation syaka khasi habede bat kini ki an balak tho tin nong we te ka knang ban long ka jing mentoi ya ki nong puli haki jaka po sol le ni nong kendong haki shnong le ni ki hima ni ki raj knang bakan long ka jing mentoi ya ki ngila dep ya ka translation menta but ngin supply pai ba hakate ka sngi ya ka translation jong ni ai ba ka jing tmu ka jongi ka long ba ya ka translation naka tin nong we tin phareng syaka tin khasi ngin pentrekam ya paro khoi ki ai ki bangila yo hadis kapse mdei datang ikini ki atli ndai ya paro ki ai ba kumla kali na i we na ki reporter long ba ka jing tmu ka jongi ka long bangin pen shai pai ba halor kini ki atli ki ambodon kam namangila hot kerpang ngila invite tu ya Chief Justice jongka Meghalaya High Court Honorable High Court jongka Meghalaya ngila hot ru ya ki Justice jongka High Court of Meghalaya ngila hot ru ya ki noya sat an ki ba khamrang ba ki Senior Advocate jongka Meghalaya High Court bakini don bentalang hakati kasni nakamta kani ka jing mentoi jong pai ba kari ko